Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP kalamaham ting ya ka sarkar jilla ba kamdei menjuri ki jingdawa ka Harijan Panchayat Committee bat ong ba ka sarkar ka deben kam yau ju shabuk kumbajai ki pait nogrep ki basa kandang hakis nam balalit no Hanu Shillong Township ka FKJGP ka persya juri ki jingdawa bat kam pediang satya bat lada ka sarkar jilla ka menjuri ki jingdawa ka jingi ka bajur kan ap ka jilla lada bakla simrai ka sarkar ya kani lo ong ba welba rani presiden ka FKJGP habai keren bo sulong bil kurwo ka tiar uni unong ilam ke FKJGP ulapin kan mau sarkar ya ka ain the Meghalaya Public Premises Eviction of Unauthorized Occupant Act 1980 bat ong bak sarkar kade ban petrikam tikna ya kan ka ain persya ki Harijan basa bean om ban ya pen bat ki jingdawa ka jungki keren parano ilam no nyong ba ya kan ka jing dawa jongka kita ki basong to po tamotorang to hingi o to nginam pediang but ngila akan syari ka sarkar kamdei min entertain kadiban simply ignore bi kato namar kato kamdei ka hok ka jongki kila sidawa ya kai ka bakim song hok taman keren bandawaru tena kaliang jungi ka sanghi ngin persya but ngi kerpar ka sarkar ru ya high level ka komiti ka bapai ya kato ka kam ka badai bitu kita motor ban relocate gitu lani ban evict no gitu magdan arjat yang tu ma kiwei ban relocate kiwei ban evict ban Nomor kita ki badai ki staff ki barang tray jong municipal ki office kum tata ki barang engage ya ka service ke jong ki ya gitu devan relocate sewe ke caka te kadon ka kotar pla pensionaro ti kitur kim devan pania nomor kat kum ka ruli phablen nama government ha ka kriya ka kota no sewe phablen pimla pan kam try kotar to ki ba ar part kini ki section of badan nang to gide gitu ki illegal settlers surat ben kum non entertain kita pe ngim ya ha kar kum dawa jong ki ru banang ba ai jaka po European war ko diga jingdawa ka baima gini ki plan se jingai pingi ha bani jingai lupai ke jingdawa ka jongkiro pi ka wei ka jingdawa jongki ki long po European war fitip ko dor tanga jaka ye karan che kita te wan ka sarkar kan yon ek ka jaka ban ai ki ta pi beli ki ko ai ta ka jaka primary beli ki mlong beli sa se wei te ki brio nolor ki di illegal settlers ma barsak ke jingkwa jongki ban sang tu kolong ba kini ki perkhat ben tang ban sa ki perkhat ke business jongki begin penian kin penhe ke business kam dan ye kata di jingkwa jongki bar ka balai bi ki kwa ban song po European war kolong ba kin lain na ka jing interfere jongki international head berkhan pi European war mo ka council long sebat te kemun dan balap interfere ki mentang tu po thamot orang tu kadan ka role jong council kadan ka role jong CM takda kini kim shan jaka mau CM udan ki documents ka council kadan ka authority kaputan kami ka hok ka bor lajong tikini kila ada mat ikini berkhot ki pan European war khnang bakin lat ikini berkhot ki long save pi ta kadang ngi de ben ilupai ka jing thumu jong ki wasal London tena kaliang jong ngi ka sang FKJP lambai ki perlok be jiter langi nyong bangin persya ben ban ngi kerparu iya ka government ba kam de ben entertain ni tong khang diar ru mdem entertain ki evict be ki de ki illegal settlers sapai kini kile kam no sadil la ta kapor de kile syukur sa handle ya ka kot dari kilo mau sampai, maki di illegal gini. Pingi kelam keren gitu badan ka service. Gitu ka sarkar long relocate, provide ka kota ragawai, to biang. Anda gini ta illegal di banrat. Lada fikasi jongi bubun, ngilapet ka strin tarik posnem. Ki bahasa be song dukan, ki bahasa weng na municipal, ki bahasa evict nang tay na po katuka shatay po Angelis na mga ki parking gitu ki bubun kasi jongi situ. Siya evict berkhoi menno relocate ki menno ki replace ki ka jaka ban aibiang njudan balai khala teng gini binong pi phimla ban claim banong bangang la shong ni si spasnem ka yungwai te yungwai ka jaka ki brio pi ka government ka petrikam ru itu ka eviction act jong ka government petrikam itu menta ki don ki khasi jong ni ki basa yungwai don balasa si sanphon posnem ba bahat rayeng ki dei banong shongwai le yasa adu pateng kursi rang sawai tan kamno ka jaka mla ambenong te na kalian macam ni ingin persya ben balara ka sarkar ka entertain ni kani ni pengin sim de ko gilar kalian ti ben nginam shok likti ni ba ka konten mun buat ha mon bandar karat ben marbalai ka yang skam ka nong rim ba ka jaka ke jumki kidan ki documents ki biang ki kot kisla bat kini ki ba shongwai ki sa nong shongwai ben ki ba shina ka lisu ki sa be ka lis ki myo e ka ownership mo tekar bing su thu mangi kini illegal setelah sang tair kilong komtai kem shemyo ya ka kot kisla bobiang pencisha bagi kita rai caka kan bang su thu manga don tangkat tu kan itli gi badai bat ki school na ngam kala te
Andai terus nang tahi umdon na. Pi ka government pi kawai kalong ba ngila jam pelan do pasdang. Andai dai ba ka sarkar ka padan kami ka bor ki eviction act jang ka government nai rat bi kin ma dei ki dei ki illegal. Kimla ban claim ke kang tu. Te ka jing pat slam ban ka jing entertain than ka jong ya kiru ngi ba manta ka jing entertain than jong ka government ya kiru ngi ba manta ki take advantage ka ni ka situation manta. Pi ngi ngim dan nanti tan wai kalong ile supaya ba ban nginora ya ka jing ki. Nginora ya ka jing ki do pai ba. Pi pila pe ya ka ni ka jing ki ka bala dab lo ka jing ki ka bala dab. Ka bedai ber ka ni ka thamotor. Kamdan kata ka face jong kita ki NGOs ban miang tu. Upai ba okay, namar balik pai ba alasan. Pi, maka jing lihat bahaya jing tiki beri hang tu bar kajing pendik ya kalit kawan kajing penseri kelung kena ikan thai basong dukan satu kita ki bro penlong gitu ko por ban bermi kajing ki bar pai ba ayumi. Te menta lada ka sarkar menta ya kini ki juki beri ka entertain kembang ipite ngi ka jaka ka bansa European war ban thit European war menta rang keren thamulawi perok jangan. Wang tangki bahaya sma ki beri ki badan ka pisah ka babun mo kila ban thit jaka European war. Kador 10,000 square feet. To mundur bisa gini ki illegal seterusnya ki bepersa ya ke sarkar ki basong pe an ki buan ai ringim tip ki nyo ai kata kador mejaka ki nyo ai ke sarkar kan ai kan provide. What about teachers ki bamio tulom ki nyo kai bupli hadu menta ki safar ki mi samadan bali ban dawai ki tulom bam te kumu fin fulfill ki jingkwa jing ini ki bri ki bam don tang hok ru ban ong tang hok ban pan caka wat haka caka ka bala asya kendong se bodar dan hong ban pan caka pingitan artli relocate ki dan ki section ki bahab yang relocate ki ba ki office ki dang engage sa service ki relocate sa ki kotar ber pensiona mut shift no gitu pi ni klam ong gitu rube no pingi dang kran da kalenti ni kran mdi bi syukuran klebi andai nyong ki illegal setelah sa ai fitan hok ban race ban ong ba ya kita ki issue ki demands ki jong pi ban ong ki kwa ni kile ki kwa palat ban gitu ki brang don ni service no gitu ki berang engage service gitu relocate ladam la bu kotar ke government hang nong ki haban let ben kidon ki department ki balatan no kidon ki pak central government ki patan kam service ki klasim no kotar le jong kilen ende ki illegal ki dawa palat ye ka baki kitu ki bolong legal ki don hong kini ki dawa son ye ka jaka ka bangala manong 10,000 square feet ka bangir ngim judri manyo eta ka jaka po European world 10,000 square feet kini ki kwa kata mri tang ka jaka ki kwa ska pisa ba naik ti jong ki ban sna yeng kan ni ka bamla banlong ka bat bana kalyang jeng ki sambalang ngin pediang penbiang cuai ke tulop gini kai pet cuai ki onam produce ki bubun pet ya kan chicken ya ka welfare ke jongki sangi aban entertain gini kila aban ri sadu kan ni ke demand dong people ai ni bukan jam mem dari ke sarkar ba anu kumnu fi genur ban ri skat itu ki demand ki ba kala pen bitar lut pet ba ada mendai pen bitar tangi ki NGO leaders pet ba berkhai lai bitar mesni itu ke jing dawa ke jongki ka jaka European world kajaka European war kador ba share kajaka European war nanta ke pisar apa ai lupa ki bikin sina yin kalau demand jong kini kila wan de intention ban demand ya ka bam lalong mo ka sarkar ki ban sothu ikani ngangi ba ka sarkar bat ka high level committee ki ban sothu lupa ba kini ki wan ka jing kran ban demand ya ka bam lalong ki kram demand ya ai ka barang long ban ya kran ro kila wan lupa de intention bangin let kran ki sarkar ngin pa ni ka bam lalong kran sarkar kan mai bangin syong ba yang tai kata ke jingko ag jongki kidi ber songo go ke security ke government kala ai ki tadi is most important ka ba dan kamba ke security ki shong to no du be ki do menta ke shong jaim dan ye ka security ke government ki ai ba pa bar ki am pi tinga songo ba kata ka dei kala biang ki kemdei ban dawa ne ban diman kam shong hok hayai ruem namar ngalong ifina dumne ki dei ki illegal setelah ki ba shong bean aku tu kecaka terlalu beri usong be yang tu undawai kita tolong hi menta subuh menta ngir ngilum no ti kasih bala sabe berkhat sabe ana station ni selong ki basa be ti ki basong ti ki hakas kasih bupli bala sabe bubun ngilum no gitu yang government relocate gini replace dia kai gini long nem la nem sarkar bele kata ang sarkar ka di ban use ka to ka ang ifi ka to ka eviction act ka sarkar kali ban sutu phi kam sarkar kam dei ban ki kinailam jungi kim dei ban divert klomar ke jumi perkhat sim pan scam be ile dia begini ki dei ki illegal settlers kinong song be an takata la bang le ka kamram ka dei ba government kala penjam pala de ki ka persang ban khro ne ngam tip kini ki le ro sim gobu te aba sim gobu bre kim demand kai ka bala ban long kini ur ki dan la ka jong ka plan ki demand ya kai ka bamla ban long te ka dap tip lupa ba ka ni kam ka bamla long
demand ni kan ni kerang bakal sor kili along kembang no ukulung bersan senem buang air kan nyak mengai helikopter long ni ma kacu gini lalong kota gini rong kipan ni kai gebom la ban long gebom poi ba unum sha lonu rong unum pediang lonu gini jing dawa jing hilapan kan bersaku bai beli kipan European war ngi fimene banlat di international interference international hand kirang masnong ki kadsi council ki di sim kini kan laju berkajian pi kini gimdai ti ba kita plan kita peja takda ki kalau ki ang ni bada kamut kan interference gini laju berkaj mar khamsuk bai kran bak sarkar ban balai ki sim ban bawan kadsi council ban balai kirang masnong pi ki songsuk balai ber ka sarkar kan daradan tangoi ka authority tang sarkar ki so Tika kadika jing i jing kina cylinder pan.